Tang hapok kasan ru benai kana ka Realme kalapan mi ya kana ka pun ka bade ka successor lane ka bami pateng na ka to ka Realme 14 series ma. Bad ha kana ka ganti kila launch tang artili kita ki model ma. Namar ngi i bah ka to ka Realme 14 series ki launch lai teli ma kita ki model. Ka Realme 14 ka base model nang ta ka Realme 14 Pro bat nang ta ka top model jangka ka deka Realme 14 Pro Plus. Ha kana ka 15 series kila penduk ya kata ka Plus ma ki launch tang artili kata ka 15 bat ka 15 Pro. Bat nadu kana ka 15 series M nang ne syakmat kin sapen mi tang artili gi model kata ka base model bat ka Pro model. Ya kata ka Plus model kin penduk no. Anda ki launch ya ka Realme 16, 17 ter ma kita ru kin penduk no ya kita ki Plus kin launch tang artili kata ka base model bat ka Pro model. Bat kini ki series jong kana ka Realme M ki de kita ki mid range camera centric phone. Lane ki phone ki bakam fokus hakal yang ka kamera. Tah kana ka video ngan bataya kita ki features jong kana ka Realme 15 Pro. Lada pikwa bangan bataya ki features jong ka to ka base model jong ka saya komen hang ne haruma. Tah cuba bangan sedang siap ha ai ya ka like jong pi hakana ka video. Bat nyon ru ya auto hype anda pila dep ai ya ka like mo. Baru wat klik ban subscribe lada pide ki banawan temai hakana ka channel. Lada pidon interest hakum kini ki jat video mo. Tayangin sedang banpik ya kita ki features jong kana ka pun. Tingin sedang syua ha ka design ka body ka frame jong ka. Ka design jong ka te ka longkum nemo ka complex jong ki ya kita ki kamera jong ka. Nang ta ha ka to ka flashlight jong ka ru ki ada kata ka pulse light. Lane ba longkum uring light mo ka to ka light jong ka. But une pulse light jong ka udan multiple kita ki colors jong u. Udan bunjat kita ki colors jong u ma. But lang ba une pulse light jong ka lak ban ponon kam sibun teli kita ki notification light. Kum ha ka por baca ceka lane hakapor badon bakol lane hakapor bapandon kam yaka kamera ru badang don sibun kiwe ru kiba pilak ban customize lengba uneu pulse light jongka ta haka body bat ka frame jongka naga pun lai thu baki sina khlek mo bat ka plastic bat ki metal bat haka bak jongka pat ki sina da ki plastic lane ki polycarbonate ta kajing stang naga thickness jongka naga pun ka 0.9 inci bat kajing khia jongka pat ka poi kumba sispa khandai pu ar gram kajing stang bat kajing khia jongka naga pun kadang biang ma lada yapit ya kajing he bateri baki ai dengan sepoi haki benta bateri jongka ru sai pit nadu basdang hadu bakut jongka naga video ta ka IP rating kana ga pun ki ada ka IP68 bat ka 69 kata kemut kala long waterproof ma kana ga pun nang ta haki sim card kana ga pun ki ada kita ki dual nano sim card teban unlock ya kana ga pun ki ada ka under display fingerprint da kata ka optical sensor. Tahaki colors jangka kena gapun ka don lajat. Kabanungkong kata ka flowing silver, kabar kata ka velvet green, bad hakana ka velvet green em, kabak jangka ki ada kita ki leather lana ki balongkum ki snik mo. Taka balaipat kata ka silk pink. Teman-tapan inyepet jaga display jangka. Kajing hek ke display jangka naga pun kalong 1.5 inci. Kalak kam hek mo kena ke display jangka. Bat ki air udah kata ka 1.5K 4D curve plus AMOLED display. Sispak 10 Hz ka refresh rate ki ai. Bat aspak 10 Hz bat kata ka touch sampling rate ki ai. Harga brightness bat kat pras pat nits kata ka high brightness jangka. Bat hadu 1,000 san spak nits bat kata ka peak brightness jangka. Kena ke display jangka taka kam syai bhama lada pendon kam syabar lane syaba sheet kasngi. Ta kata ka PWM dimming ru ka support ma. Nang tah ke display protection pat kana ke pun ki ada kata ka Gorilla Glass 7i. Ka display jongka ta kalak khambiang ma namar kitu ki bezel dan kitu ki benta bayong jongka ki lak khamrit ma. Ta ban pit media kana ke display jongka ta kalak khambes ma. Ta ha chipset lana processor kana ke pun ki ada Snapdragon 7S Gen 4. Bat nanometer ki sinai u. Une processor te ude badang thamai ma. Bat ha po India kana ke pun kade ka banongkong ban aida une processor. Une ulak kham improve ma na auto barim auto Snapdragon 7S Gen 3. Haka antutu skor kana ka pun ka yo haduk kumbasi peu lak ma lane similian. Bat kalak kenjok ru haduk khatwe lak. Tahaki game kum ka BGMI kana ka pun ka support daka 90 fps. Tekum banga yathuk menema bagi ni series kidai ki bakam fokus hakal yang ka kamera. Tekum ta kana ka pun kalak banduna kata ka optimization jangka hakil yang ki game. Te sulek ka sngatenat ne lek casual te kana ka pun ka biang hi bad lek ka game ru. Te haka software pat kana ka pun ki ada ka Android 15 bat uta Realme UI 6. Te haka Android update kana ka pun ki ai tang arsnem bat ke security update pat kin ai licenem. Te haki AI features ru kana ka pun ka don mo kato kana teli. Kumbadon haki wiki pun temai mentah. Tementa haka ram bat ka storage jongka kana ka pun ka don lajat mo. Kabanangkong kata ka pra GB ka ram bat sispa arpa pra GB ka storage. Kaba arpat ki ada ka pra GB ka ram bat arspa san pun GB ka storage. Kaba laipat lane ka top variant jongka ka khat RGB ka ram bat san spa khat RGB ka storage. Nang tah ka jait ram bagi lah kana ka pun kata daga LPDDR4X. Bat ka jait storage pat ki ada ka
UFS 3.1 kine te kila khamrim mo kita ki jai RAM bat ki jai storage at least kila de ban ai da katoka LPDDR5X mo kumba ai ki we ki brand hanre hakane ki claim ai da kata ki ai da katoka bala khamrim teman tapat nginye poi haka kamera jongka kane ka phun ka don artili ki kamera jongka nadin kabanang kong ki ada ka 1 megapixel kataka primary camera jongka bat kala support ru ya kataka OIS bat haka sensor jongka naga primary camera jongka ki ada kataka Sony IMX 896 bat haki video kana ka kamera jongka ka support daga 4K 60 fps haka jing sisa une Snapdragon 7S Gen 4M haki video support tang daga 4K 30 fps andre haka naga phone ka support daga 4K 60 fps ngam tip kumno ki le baki yo daga 4K 60 fps andre ka biang lada ki ai kumne khamtam ya ki to ki baju shina ya ki cinematic video ma ta haka kamera ka ba arpat ki ada ga 1 megapixel kataka ultra wide kamera kato ka periscope telefoto kamera ki claim ai ma ta haka naga liang kila downgrade ma namar haka to ka 14 Pro Plus kila ai ya kita ki telefoto kamera ro tanang ta haka front kamera jangka ki ada ga 1 megapixel bat haka neru kala support daga taka 4K 60 fps tekana ka front kamera jong karu ka khambiang ma khamtam ya gitu ki bale vlogs teki specification jong kana ka kamera jong ka te kala khambiang hi handre kumno ka perform ya kata 4 la ban ya thu ma temen tapan ngine poi hau bateri jong ka u bateri ki ah ka da pun kata da 1000 mAh u bateri to la kham he ma nang ta hau charger pat ki ada upra phe one tenang ta haki weki features jong kana ka pun ki ada ki khandai teli kita ki 5G ban nang ta hau wifi ki ada wifi 6 hau bluetooth pat ki ada bluetooth version 5.4 kata ka wide WAN L1 ru ka support ka kamera tu API ru ka support nang tau IR blaster ru udon haki speaker ru kana ka phone ki ada kita ki dual stereo speaker haki mic ru ki ada kita ki dual mic nang ta ka NFC ka radio ta ki claim ai temen tapat ni poi haki benta ba kongsan jongka kata ka deka ka dor jongka mo ta ka dor jong kana ka phone ka sedang nadu ka lai phuwe hajar khandai spa khandai lai pu ar hajar mo kata ya ka to ka base variant jongka ka 4GB ka RAM bat chis pa 4GB ka storage kabar ka poi hadu lai phula hajar khandai spa khandai lai sa hajar ma kata ya ka to ka 5GB ka RAM bat ars pa san 1GB ka storage kabalai pat ka poi lai phra hajar khandai spa khandai lai hajar ma kata ya ka to ka khat 8GB ka RAM bat san spa khat 8GB ka storage kine ki degi dor tra jong ka ma hanre ha ka por ba order lada apply ya kita ki bang offer kila banduna hadu ar nelai hajar naga dor tra jong ki bat ya ka naga phone kin ditang naga Flipkart ma amde naga Amazon teka opinion jonga yakana ka phone ba haba yape yaka dor jongka bat ki specification jongka kana ka phone kala khamrem ma namar ki don ki banta ba kana ka phone kala improve na ka toka 14 Pro Plus kumha processor ma hanre ki don pat ki banta ba kala downgrade na ka toka Realme 14 Pro Plus kumha ka toka periscope kamera ma kila penduk ya ka toka periscope kamera hakana ka dor baki ai ta kila de ban ai ya ka taka periscope lana ka telefoto kamera rumah hanre hakane ta kila penduk ya kita tenang don saki weki jing duna jongka kum haka to gajat rambat gajat storage kila ada kitogi model ki balak khamrim haka naga dor kila de ban ada ki model bakham thamai mo namar ki weki brand haka to dor te kila ada ki ba thamai kita ki model jong kita ki jat rambat ki jat storage tenang tau NFC ru ki claim ai mo haka naga phone namar wat ki phone ki ba hapo arphe jaru la don ki phone ki ba aya unau NFC ru lada ka dor jong kana ka phone ka poi tang kumba arpusan arpun ri jar ka to ka base variant jongka te kadang biang kana ka phone hanre haka to ka dor baki ai te kana ka phone kala khamrem ma tengah try lang ba kana video jonga phila sing thu ya kita ki features jong kana ka phone bat phila ru ban decide ka biang nem kana ka phone ban thit telada fikwa banang yu i kum kini ki jat video ki bayade syaphangi phone batamai bat kiwe ki tech update phila ban subscribe bat like ru ya kana ka video tengin ya sempat hakawi pat ke video jonga ko blai sibun